Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasil Sisrik ka kong Isa Wanda lalu ha ka khatsan terik jong ujul leu lembat ki Nongtrei jong ka Koit ka Khiah kila Wan Jngoh ya ka Corona Care Center ni ka Jaka Sumar Covid ha Mawlai Kynton Massar ha St Francis Higher Secondary School ya ka pa on play no nado ka singin kong jong ka arpoi terik ujul leu ha ka ni ka sni laidan lang ru coordinator jong ka Mawlai Tondorbar ubade ru urang ba sinong ka Mawlai Yoronghep uba herlomak war lembat ki rangba na ka kurren tethiang lembat ki wiki wede ha ka ni ka sni ka kurren tethiang klano senyang ru da kimar na ka benda kitu ki bayo ya uniu yang jempang pendek no ha kan tayo nang ba hopefully by Monday ngin la ban sedang no namar na try ngin day shoot ban kila kumno ha po kini ar license nan tu pa doktor ru ha ka day bat nurses but doctor in charge kin wan ban pek no but ru kan kita na benta asnong Mawlai ba ro ka ri tingin ha ka jing start jing dang ba asnong ba lada don mano ba test positive ki Asha ki Jule ya kami ba kilet pek ya ka jinglong jingman hi masem long ni em ban isolate hangta ki ban la ban isolate ngin ai min sin pun shode ki ban wan ban sa ni kalong kejaka ka ba itinat ka balong open ka badam ki dieng ki sil keleng saudang ngarai kan tambha kin yo ya kata ka jinsuk min sin ka jinsuk tunat ban sa kuma kan kejaka ban ya ka ban ya khle hi masem le si ki para majang marpal ki min ya tunat kan no ya ko ban ong ki ban nado bangi play ki ni center kila buon menta nimbang kumba laispa santo jingkia kimenta kumba arspa santo ya long ready tangba kajingwan sa kadang duna hi menta namar buon kibri himat la sian boong home isolation tidak ko ahi ban song hi kini runi ong kumta lada pihidon ka jaka ka babiang ban song hi mentally ni i kibri ru kena kitemen kisau kena ladon ki iba i bathon kaleng saudong jong ki kata ka mental tension ka kamdina hindray ngin kenmau ba ombaro ki banla pandon ka spacious well ventilated room ki caregivers ki ban aija jing bam bat si bat liet ki banla ban monitor kina don kinu ki badon symptoms ki ba ka met ka phat jang ki kam dak khan snobha bangin kintu ya ki ban wan sakmat sa kanika center bat ngangek kasnong rutan yara pa ka bidai bat ki le ki volunteer kinu ki CCMT ki ban yara ya ka health department bat binong kenya yu ban tek perman ban ensure baka jing pintelun ni kam hang ni ha po center kanlong kepada biang bat kaba di khaddu hadwan sabangan song na suka ban tin kemau menta nilaya si benai tam ya ka lockdown ya ka jing pinbena je besorta di balada ke positivity rate ka share lada ki kamdina ibun ki brio ki bala asya efek ki bala asya kata na kami ka lockdown ni temu ban sedang ban pli dia ki temu ban sedang ban pli yang suki hindray na kwa ban ai kum ka kalong kum ka advisory mo ka note of caution baka ni ka jingpin pli yang kamday ban long ka ba kulmar kamday ban long ka ba sisendan kamday ka ban long bang ken buni khiyang jipang la ja namar penting hayu i kum ta pli tang sisi ki bro la siso la pli TV menen ni pli ani ki bro ki batoi la song yin su kadai ka jing long brio jang ni bangin la su ban song yin wa ban ni sakmat ni kwa ban lektur sa ki jaka ki bakhapnya kina kwa ban ong ba khilayo i ya ka rukom spread ka virulence ni ong ni delta variant ba khamlong ni ong no khamlong tin e ba khamlong dakat kum ong doktor ban ki variant ingin hap pikir bahadu kata-kata klaim dalat ini ki temporary lapses ki bangin ong ki bangin shinsting hindia ki sol kan wan ra ya kajing mai ki repat bat ko wai kalat ban ya rasi sendon ka bak sorka ka health department minta ka ban ka dai ki ka vaccination bat ni semua kena bani ko ki ba hakini ki sin nadu bangila play ya ki khat trust nem chalor ban wan shakmat ya ka spot registration kalau ada response ke baik, I mesti hadu kata-kata. Lesi kena samla, kita ban song jing kita kuat ban resume ke nomasi ban kelas ban sini supaya kita long impatient. Ladan udawai man sini udawai. Tang baka dairu bagi kena samla lesi ki kamlo tek savvy, ki puli, ki clarify, ki doubt, ki jongki buon nangi lesi buon kamtam tiba la timen bapli kinang doni ka jingtiang ka anxiety, lami ka jingnek gi kaba ngaswong na danila ban pinsay hakadukom kaba biang nila hi ban pinsuku namarkan ni kamday bagi syukran lamler nilayo i lingba ki facts ki figures ki data ki bagi doktor ki ayni baro ki sanspa nyopo hapo is kasihis ki bala klat
tang iweru ibampat complete ya ka full dose vaccination. But kani kadawai ka pergi sisa, ka data jongi ka pergi sisa, begitu ki belayo ya kani ka injection, ka hamduna ya ka jing yo kem jongki, ya ka jintang, the possibility of contraction of the disease is less. Ka hamduna ka jing sitom, ka bormet, ka hamduna ka ta severity of symptoms ka bangiong, what temen iba proposal semen iba adab eye injection iyo tang ka jing jengho ka lihat ka pang ship ka batang asli laisi. Ka penduna ya kata ka jing lek Khiah hospital namar haying lala pan sumar bat bila yo so ka jing Khiah hospital ka dei ka kam dei ka songtat la kumnu ru pat haddu ka jing Khiah hospital jing shim ya kan ka tika kaya da sisa na ka jing ya